Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kakasi Hills Autonomous District Council hene kasngi kalasang baniatay halor komno ban pene pansa iki klaw gi betap ban penmi pisa lingba ga jingmi na kini ki klaw hagani kasngi usi am haringkat ki em jo ka KHEDC ilaya tai sani bha bat ki officer katanan klaw jong ka sarkar jilla baru ki officer ki bami na ka IORA ACORN ki bade na ka ri Netherlands hagani ga meeting ilaya kran halor ka agroforestry carbon finance project ka project ka bayade ba ka jing penne pansa ki klaw ki bitam bat kumno kinne ban penmi pisa na kal air ka ba khut ban dia shigiwei badan kamya ka nagliang ba panya ulay thu ba kani ka de ka jinge kandu ka baning kong bat shen kin sa shong parkhat biang ban thir sani bha ulay thu ru baling ba kani ka project ki pat ba kin yo jimen toy da ka ba penne pansa bat ban ker na ka jing pom pathari ki ding ki sin lo ong ru ba kini kisnam baladap ha ka por ba ka supreme court ka khang man pom ki ding kipat ba kamtam ki bana West Khasi Hills ki lay kandu jing e hakaba kila shim da wei pat kalat ban kamai kata ban thang ranga ding nai kani ru ka ta shibun ya kamariang long bangidan kam ban perkhan kata ban pene pansa e kamariang bat ru ba kipat ba kim im laban ram da ka ba ong ba udan jingkerman baling bang ni ka project kipat ba kin yo jing mentoy shibun kwa ban ya thu ba mentar resmi ka akunyo terik ni risau ila yo ban khot ya ka meeting ka ba kepang ha ka bai dei ka forest department juga KHDC ya kani ka meeting lawan ban hikmat dau Dr. S Ashutosh di IFS retired PCF government jong Meghalaya bat kumu director bat ku chairman jong Center of Excellence Government of India or Government of Meghalaya nangta Shri Gunanta DB DIFS Deru Executive Director jong Meghalaya Basin Development Authority MBDA Uderu Joint Secretary jong Planning Government of Meghalaya ringkat i Dr. Lavinia M. Khar the Technical Specialist Center of Excellence but nakalian ki official jong ka state government kila bun ma ki don kumba kinyo pramut hapo ka jinglam jong kini ki baru apen pa peng te kani ka meeting la khadru ya ki nong mi khmat representative naka IORA kadika we naka kanhun hapo badan hapo nong ba Delhi ka ba pet bakmi bat kabala shimti shibun piliki project nang ta kumno ban wanra kaji hikai ka bakarpang yaki brio hapo ri India bat ka project ka bakila le la daki totally mdeshu tang ho imal ajan shispa san totally kumno ban aji hikai ki brio ban preserve lene ban penek pensa ki klau betap kumno ban hikai ban thungdien kumno hikai ban rap ru wat ikinong rap kiting so kiwi kibala si kala ban long ka jingkel khu hakaba penmi yakal air ka bakhut yakini ki jingthum but om tang kata kani ka kenhun kale research ru ba kumno ban la ban wanra ya ka jing mentoy ka jing yo nong yakini ki nong rap hadu ki riushimet ni ki kenhun ki ba per ki badan yakini ki jakarap ki badan yaki jaka klau kini ki private plantation ni kiwe bakin ai jingmentoy yaki lingba kanika project te kanika project ki khot ka agroforestry carbon finance project but lawan mi khmat ru dai we representative badai yakari India I badai na po Netherlands I badai na kanika akon kalong kum ka institution ka ba pet ban finance baru ban penyak yo ya kiniki ya ka carbon credit bangyong dan ni kumanshu pentip EP nak initiative jong chief minister Meghalaya ru la persyang banwara ekanika PES system hapo Meghalaya kata ka payment for ecosystem mot kinunu ki brio shimat kinunu ki shnong kinunu ki raj kinunu ki himan kinunu ki cloud ki kur ki badan cloud ki badan ka plantation forest plantation mut
lada kidan kumbashi hektar kat kum ngabatai kat kum gajing ai jong state government ling bakan ni PES system ki ai prahajar shi hektar te menta kasni kaji kenduk jungi kalong ba kamlong katpang kalong ba nak ka forest department jong ka KHDC kan shim ni initiative menta project ka bangi khot ka agroforestry carbon finance project but ya kan ni ka project ni la form da kawai committee special committee habi de kan ni ka subject ka de kan kamat but ya kan ni committee include and head da EE am in charge forest kumi chairperson Umur Ikom Magdalene Maulong but undan CFO nakaliang council chief forest officer undan deputy CFO but kumjuru naka state government na po planning department ni kapat ni gunanka DB DYFS executive director jok MBDA but kumjuru nakanika center of excellence undan ki member ki ban mi kamat hakan committee kani ka committee kan syong perkhat na kawai ka pos kawai pat kumno banwanra ya ka jing yamir jingmut ki jing don kam ki bana kaliang na kaliang jong kani committee ka lab let's say haba ya pule bah habide kani project anda ka committee ka lab kan wara hangi ka isi but kani ka isi kan yo ban shime ka raiban ya chakma haka jing ya syong ting jongi mentan ngila ban ong ba in principle ni agree la ni long positive ya kan ni initiative ya kan nongrim jong ka jing thumu jong ni ka project ni long shispa na hispa ban kershan banyak chakmat henry namar baki don pa ki babon ki mat ki ba kongsan ki bang ni hab ban ya theory tai namar ta daw ni hab dan shwa da kan ni committee te namangi sutu ba ka district council kat kum ka bor bla ai limba ka 6 schedule kadai ka bapet ya ka kado ka siap apo rehasi jungi po mekalia nang ta ngila yo ai ka land act bejong lajong arhaja apo but so commendu bangila frame ya ka rules mas nuan kan ka executive committee batumai ngila de frame ya ki rules jong ka land act but hakan ni ka land rules la don baro ki jing kha bakumno ki breu kin one register bat ni kin yo ai ki tuler ki bas scam ben pensisha ka jing long try ka jong ki ka khandok siap la da kalong kan khatre la kalong ka hali la kalong ka jaka shimet khandok shimet ka da ka jaka nong kenti na kano then namar ta ka daw na kalyang ka jong ni ngislo ba kani ka rules kani rap ha shibun ki nok shoshnok but dang ha ka sauterik Oktober ke expert committee kala menjur ya kani ka rules ka jungi but mentangi abstan governor ben yo asen te kala dan hapo yim jonglat nam taban asen habai dei pat kani ka project ka bangiran chipang ka klau ko betap ki jaka rep but ki nam ta ki nong rep ka jimentoy ki kalong ba lingba ka jingdon jungi ka discouncil ni don lai benta ki rekod terekam sensyar kadar tenrai ki ni don kawai di ka sensyar district council kabaan ni don ka sensyar CM leni sensyar ilaka kabalai ni don ka ni ka sensyar shno te kadon ru ka sensyar rai but haman kini ki kerdan jo ki ka rukom terekam ke jongi hak kum ka riti sensyar terekam jong lokshwa ni don ka hak district council ni don kini ki plantation jong district council forest plantation kini ki forest plantation ni don khat artali unduna ya ka 1000 hektar kini ka jaka ka jing he but na kini ki khat artali ki forest plantation ka council malum malangi yo jingkain da kum no nyopho na ka shispa ki de ki forest cover ki bungi ok kamot ka debe bala don dia lai po person let's say bom don dia let's say don ki jakaru ki plantation ki ba don dia tang shipo 4% henry ni kam kain ba unta ni kain kulum lang ba khoi kha atli kamot nyopho na shispa ka don dia average te ladingi pai sa ki hima ki ilaka ni don sampu sautli ki
hima ki ilaka. Hakini ki hima ki ilaka don bet akum no kawe ka klau kentang ka biong lanika kenika lau kentang ka biong haka jing syam ka jungi kat kum ka priti dustur kebaki long shwa ki labu namta ka jing mentoi jong kitu ki brio hapok ka hima. Te kini ki lau kentang ladang syam kawe ka hima ru ngila don lupasan pesau tuli. Tingi pai sai karat ru kadon be hiki klau jong karan lau kentang jong kira ni pai sa ki shnong ru haka rikasi kini kisan district ka jingpet jong ki HDC kini kisan pusau tuli hima unduna ka saw hajar tuli ki shnong idon saw hajar tuli ki shnong idon te namata kadau na so ban ong ba lingba ka jingetrei langga jongi ba state government khamtam haka jingelam jong ka HDC menta nam ta kanika agroforestry carbon finance project yang so ba kanong ka bajong namar ba kala dan lupa ka system belong in place hangi ta shulong stang mengin stang pi ngadang keren mene kitu ki mem ki bawan na Netherlands ngongi hangni ngimdon kam ain de ka batho ban ong wat pomdien haki klau pentang ki brio jungi hi la long ain haka dot nut jongki ya jimut jong khat jongki bakin dai ban kata tang wat we uding red ru ban pom le ban penduk ni ban trei haka dis council nomor ba ngila don pa sistem long please ka ba ulong shwa la kai ndu pom men barem tingi community ba kani project kan long ka bajong bat kan wara jing mentoi babun ba khamtam ki brio ba e mariang bat iki nong rap ru jungi bakin suthu ya ka dor jong ka mariang mental ladang kamdan kanu no jing mentoi de teng ngi khen meka bom long kam ha ngilek ka bomon henry menta ngi kwa ban pen I ya pai ba iki nong rap ki riushimet ki badan ki jaka ki bahe ki badan ki klau ki bahe ki jaka rap bahe ba ling ma ka tu ka jing dan jong ki gitu ki jaka kalong ka jing mentoi kemut ngin wanra ban I funding namta kiniki ban I jing rap na namta kiniki nong rap ki jungi haduk ki riushimet ki jungi bat ya kata ngan nempat la ban ong mentakat no ba I lat bakani ke komiti ki bengila form tasni kan yo ban politik patek ben po ben ye ki jenet ki jenat ki badan hapok kan ka project kenang bengin sutu ba hadian ni pi andang ila dep rai bengin ka isi ngin ong kini ki deki jing tu jungi bengin petreka te hangta kan long ka jumpai bat nga so ba ya mentai kini meeting kalong baik kadang David ka meeting ka bengkong te kadang buon ki bengin nang ipun baik henry ka jing tu joni meeting pa ka ngaso ba kadai ka ba bahatam bengin chim ya karagan ya chikma kadai na kadau yu dei kum kini ka jing island ban thangona te nakaliang jungi council ru ni perkheng bat ni persya bai kani bat ni penstom ru ki brio ki bangilap baki thangla namar pi ba thangla ni khen ru diang bakat no baret nu bahe thangla te bakani ka penduk bai ka mariang ka penduk ka khendo ka penduk ka penjut ya ka sunbeneng ka khoi ke jungi ka ba sibun ki jingpang ni la ban yo jingpang klong senam kini tai ha na kini jing jabo jong ka mariang teng hang ni rihasi ngi pakai deng mas tan kamdei lu na covid le se hakimi ki cela ki nongba ki bala kham he kum ka Delhi menta la sedang ka pollution dale hap deng mas nomor ba kala tedam pelat te tingi I baka jing thangra ka de kawe na ka daw ka ba pensniu bahai kemarin te nak kalian ka HDC menta la don lang ki officer jong forest ila ada bating ba kumnum no ki forest plantation joki riushimet na jongno ban wan pan permission nangi ban thangra ngin ju ai kamju dan kumata permission ban thangra te bat ya kani ka project ka jungi ngin sahikai ru ki bre kumno bakin la ban im dalade pi pindapet ya kawas khasils kumba shua ban khang deng house nam khat khandai spa khandai punrio shua ban mi ka supreme court order ban khang deng ki bon bha ki ba im na ka deng bakim ju thangra andala khang ding menta bon bathang bana te ling ba kani project ngin target en ban aji hikai kibre phila ban im na kamarian ngiru ngi haban perkhat e kamarian
Kamu hangning idon kami ka balance. Ubriu kun benriu po pathai dan kami ka Mariam lu kadan kami ni ban ya rap mar kalian. Te ka livelihood de ka we ka yo ka kot lingba ka ni ka project baru ka kentuk le kami. Te ondang ila dep le sin syong de ka ni committee dengan sapen syai ba ke jing toy ba lingba ka ni project la ban ai shi ba. Te convince kam ba in la ban pentre kam kluai di ka ni project ban lo ka jing toy. Akhir nak jing mentoi jong ka cloud ko betap ka bami nang tu yang ka carbon credit payment for finance for carbon credit ia kan ni ki bopun ha ki company na syabari ki kuat bentir te ka syong hangi benta kumno ban wanra sandur hai ki committee ban wanra ki ai ki kendon ki bobiak kenang ba let's say for India ngimpat yo slow like no kanika IRA kanika IORA kanika sedang ni kum gini initiative Henry bathiat pat yang kanika carbon credit debit na syabari India tengi ni hab ban suku habat kanika IRA apa Delhi but kumno ba kanika jing mentoi ka bangi ni preserve ni forest negi penek pensa ka cloud tetap hang ni lingba kini ki ngi laban di syaki niki brin kita akan support BD carbon credit nomor ba ki bunjat ki kam ki bangi mot ben pendung di bakani project ka ban thau hi kata ka carbon credit ya ke ba na kamariang ka penmi ya ka babah ka subuh kum ka dia ka forest plantation ka air oxygen ni tinggi dia ya kata te bang ide ya kata te aku we kata ki ka payment for ecosystem ngide ya ka jing mentoi baka cloud ka penmi bangi ka mentoi ini ubre te habedi carbon credit ru tibun ha ki jing mentoi nadu kinong rap ru ling baka carbon credit ki yo jing mentoi ya kani ansa batai pahapa